Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kahito Mountain Road Circle hapo kajingelam jong presiden uba personal merthong hakakat nyo tarik ubenai kelaling kod arajar arpulai kalalaj banjurip ya kajingshna ya kasurok riangdo syaatya bari bat kala syam bakajing pentrai ya kene kasurok kalong ko basuki hadu kata-kata kene kaseng kala kwa ban ya kendo ya ki he jong ka company BK Agarwal kaba pentrai ya kene kasurok kenang ban kentu ya ka bakan penstet ya ka kam Henry kahito kala syam bakani ka company ka don ya ka slem trekam jongka tangha Assam bat ha Meghalaya. Namar kata kala bu jingkeli bakumno ka company ka bapentrai surok ha Meghalaya kam don ya ka slem trekam jongka hapo kani ka jela. Kala dawa bakani ka company ka dai ban bu lem ya ka slem trekam jongka hagano gono ko benta jong ka Meghalaya. Nalor kata kahito kala syam bakate ka company kala trai menta lakum bakat san benai. Henry ka kampat kam ibyang shano ru. Kahito kala penpau baka company kala yo apor licenem ban pendap ya kata surok bat lada hakikat san benai ka jingtrai kampat ilong sakat no por kanang bam hadu bandala ban pendap ya ka kam. Ane ka ski ka bamenta nakaliang jongi ka seng kahito musul sakel niyo wana kendu ya ka company iki Agarwal ka batray nadu ringdo syapu teberi tahu jong kaseng bakawan kendu ya kini kinung tre jong ka company dai halor ba bakipaj ba kiud bakinam ba boros kata ba menliur kasulong kakti kasurok kamu manyai bat kalau di kapor telang baki mat ya kena kumpum baki mlong man syong ki bak hamtam ki badon ya ki ying hakena surok ki dukan kimlong taman play ke jingkang ke jingta ikunlung ke jingta ke nungyat kali ke jingta ya ki nungyat kejat te nakaliang kaseng apa kalau sungai kata kalau wan hi ban kedu markmat ya kini nung tre jongan company da bang le ban kali ya ki ba hadu menta kadang long kumne ke jing tre ei kadau ko ba penlong ya pi hadu kan ne nakaliang ke jongki kile ban jubab ba nakaliang jongi ngile ban kali ya ki bakat no snem bapiyo ban pendap yaneka yanek surok piong hopo lice nem den nadu meno kilawan haneka jaka ban wan tre nadu meno pilawan hang ne bakat no benai bakat no snem piyo piong ba ladon spo ladon gumba khatsan benai hadu menta tak khatsan benai nakaliang ke juki kitre takatak ka bapau kampat long kabai ibiang kajing suki palat ke jongki tela tang licenem hio ban pendap hana po licenem la khatsau ba khatsan banai mentara kumne ka simpor katno snem ne company bakan yo man pendap ikan ka surok yana ka surok habang yo bane kren iki abang le juat iki bane kendu hata ka jingwar ke jungi yaki nge kendu penban hadi dukan ki surok bangi wat ka office ke jongki bangi yo bane kren man keli iki ngim yo bagi kili ke office na kaling ka joki kidon yung ba kadon sa Asam ya kanen na ling kaseng kada penrem juren company kumno ka bakon tri hapo ka Meghalaya ka jongi ya ka office kali bu sa boko jong ka Asam ka kam ka joki ka dei hapo Meghalaya kam dei hapo Asam ka seng adu ka abakala ya kendu kala ong ba dei bol kumno ka deban snai ka office hapo hang po hang na Meghalaya la hae ka Jakarta bakan dei han ki ria ka jongi kanang ba la don ko gino ki jing complain lagi no jeng kendu ya kan company nginyo ba kendu ha engin le ya kendu nakaliang jong kaseng pakat lu nakaliang ka puludi ba kadai ban pej bnia pej tu ba kam dei ban su aili ailat hana company bakat bakamon country lag rakam bampor licenem na sosnem nakaliang jong kar kadai ban pej ba har kum train nadu ka surok nadu ki humpat nadu ki nala ka jingbit ka jingbiang lada ka puludi kamle kan dei ka sengru kan sale ta batang mata hak da ka pasai ba kam dei ban ong ba kini company ki basuan ne ka biang lu ka jing tre ka jongki puludi na ka liang ka puludi ru ka dei ban wan ban pek khmi bnia pe tu ba ka tre kumno namar bat ka deru ban pun bor ban kam tre stet ye kan ka kam namala dang ngilap ba kadang torti berkadang slam ka jing tre ka seng kalam ham da pasai to ka sngi bal kendu iya kan ne ka company ba hadin lai benai
kade ban don ke jingkela kam ngim ong na kaling kaseng bar ban pendep ndai kade ban don ke jingkela ada kam kela hapo ke lai banai kaseng ganom dei bakal lek tang ban kren kan lek dakwe ke boy ke lenti ban takwe ke senjam namar ngamdei na kaling ke dong ka than ke jungi ila dong kam pala ke surok ngim kam shu en ka pum ngim kam shu e ka kti ila dong kam ke surok ban dep no kloi namar hadu menta ki badon yang hakjan harut jong ke surok tang ban that ya kajan kimlong shu tang ban pli ke ying kimlong tang ban mamjar kimlong shu dan nagaling kaseng kala kerpat de company ba dei ban ai haborok ki jaka badon ki snong ka dei ban ai ki badon ki dukan ngim ong ba ai ya borok kelentin ma don kini ki haj jaka ka de snong ke jongi ki bom ban don snong haprut ka harut jong ka de lenti ngim ong to ai de shu ai ya ki badon nono ki badon ki snong hang no ki badon ki dukan ka company ka ban nyarap kenang ban lait ni ki jingpang ki jistom ki kena ki kenlung baki yat arp sok kenta khat ar kenta ke bisyong hapo habok karut juga ka surok bang video mat ya kan ka pumpum nakalian ka seng ka da ka basai ni company bong ka de kamle stat kam de ba shoot le kum de kam sa haju seju ka jingwan ka jongki hadum tang ka surok ki don ki bala long level itanat ban pej hateng company hadum tang ka rong ka barim bro kim padet kadang kumju syukumju ka jing tliu bar ka jing snig jing surok kadang long kumbalong mansua ikop ba ka company kala don ko bon tre ya kan ka surok dah baka seng kalau bana tai sani ba bakini ki bade pej engineer poki ki manager bade pej en ke surok ne wan keli ba phio tang ban siang ka rong ne phio kumno ne baki muri baki humpat ni ki nala ki ong bang yo complete nakaleng ka seng kalau tak sai aba fitri ye ki humpat ki nala pidi ban tri ba na ngilap ka jing tri ke torti ka jongi da ka seng hingi wan ba penpat ba penprang ong hadu mentag ber sedang bantrei ngimpat lap eta ka jing torti bom torti ki jongki neka seng kalau maham saya ki ba de bantrei ba namar la da ki totally ki snem ni la at ka de surok bangin yo de life sense snem redang mentang yo ya kan ka surok bakan wan de lada nang ne sakmat ta ka surok kan ne tang life saus snem dengan mat biang ka jing mat kumba je ki post snem ki bom swa dena kata ka seng ka wan ban ya kenduk kenang ane company namar ngiu iba ka surok kalenti ka sengkin ka budlum ka jong ngi ki pajba kamtam ngi nongsong song jong kan maka nekalenti ka de kalenti ka bapenesno na Meghalaya sa Assam tang 5 kilometer bangi apoi sa Assam ka de ka we kalenti ka jing khai ka jing pateng ka jing yo nong jong ka dong ka than la ka kalenti ka long ka ba bhabat ka babiang debat nakaliang ka sengru ka penrem sya abang tip syai baka nek ka nekalenti ke jongi ngidi banyo ka tulen kam dei tang mentaki intermediate road hanrei abang yu ba bang yu sneu ba ngila syara de sa bujili saki we ki jaka isngo dunong na penrem jur na kaling ka seng kan ne baling nang yu ka surok ka tulen bagi apni go sikata ka tong ka than hanrei menta ba yu ba bang sneu ba dengan tips kat mus nem biang kandang wan kata katulen kata mentangi la du ya kan naliang kaseng habak layo bane kren sibun na kaliang jong ini ki beri company ki don kajang ut ba kajing nam kajong kiba ki don ki kelikit mar ki bami na Meghalaya ki Malaysia Assam ki bami na Assam ki wan sa Meghalaya ki omba kiwit ba kasapan slem ya ki ze nakaling kaseng kren markmat ba ki beri jong kana company biang ba nakaling kaseng kan ka kloi bertren kat bat kita ban ya aino entry hakapor bagi company kin tray ya kamensi bat menmit kin ya ite kali kenang baka jing dap ene surok ka jing kloi surok kan long kam kloi kam dei ban kam simpor ba to licenem baki uang ba hapo licenem kin dap malga seng ka kensa to sni ba hapo ka licenem men pendap la da hadu menta ka jing bitu ka seng bata longkum ne licenem kampat dap ndek la wan bane kren company ru kong insale kam kloi ban tray na ka kam ngejru na piludir kan simkhe kan ai ngej boro na kaliang juga dong ka than ka jungiru ngiu iya kum kata ba kumnes kumneru ngi kloi ban le ya kren ya kan ne ka company ba kade bang le kham kloi ba kham state ba nginyo kloi no ya kan ka surok